Kidikot ka hinyaw trep National Youth Movement kila kerpat ya Deputy Commissioner Karibhoy District bantu klar bat bante lakam halor ka jing jabo hakithan bernihat kabala ban wanra ya ka jingma hakaliang ka kot ka khia jong kinong shong shnong hakate kathan dangshen ka Center for Research on Energy and Clean Air kala pelat ya ka jingtho da ka bakadaw baka bernihat urban area kadai ka way nakithan ka bajabo tam nakadaw jong ka jingdon ki karkhana kaseng kala IT ru ya ka memorandum siya ka district administration halor ka jing kerpat ban tuklar bat ban le AA halor ka jing jabo jong kal air habernihan. Ni suntu baka jingbun ciki factory hapo bernihat kalong haduk ata nama balai ka dalam baka jingbun ciki factory ki bapeni ya kanikal air jak ya te hadin bangilawan kendu mentan ya i additional DC nakaliang ka jong i ila priang ya ka complain ya ka letter complain ka jongi ila ong ba in forward ya ketika complain ya ketika letter complain ka jongi sya ka state pollution control board tina kaliang kajungi ni kerman bakane ka complain kajungi kaleta ka bangilawan bu ha po ha additional DC kanamlong kaba ja kendong na kanamlong kaba kaban putno tang mata ka kerman ba wat ka state pollution control board ro kan simkia ba de bakane Kata masa jong ka jing ot